Ki paidbah ba kin bynnud ïa ka por ka jingki. U President jong ka party Voice of the People Party, u Bah Ardent M Basaiawmoit, ha ka sngi Palei ka 30 tarik u Naitung 2016, u la ong ba ha kine ki sngi kiba bun ki paidbah ki shem jingeh haduh ba ki pynlong ïa ki ba kin ïam, la ka long ha la ki long ki nongtreikam kam la jong ki nongrep, ki nongtih maw kiba im na u dewïong, hynrei ka sorkar kam pyrkhat na ka bynta ka jingeh jong paidbah. U la ong ruh ba kum ka party la rai ban shim ïa ka sienjam ba ka 6 tarik u Nailar kin pynlong ïa ka jingmih paidbah bad ban ker tawiar ïa ka Secretariat. Te kine ki long kiei kiei kiba ka party ka kwah ban pynsngew sha ki paidbah lyngba jong phi ki lad pathai khubor kiba la wan ha kane ka por, bad ngi da kyrpad ïa ki paidbah ba kin bynnud ïa ka por ka jingki, namar ngi la i katne ka jingshah lehbeiñ. Kat shaba phai ngi i ïa ka jingïam briew ha kine ki sngi, la ka long ki briew kiba trei ki kam la jong, la ka long ïa ki briew kiba, ïa ki nongrep ki jong ngi, la ka long ïa ki nongtrei pam maw, ki nongtih maw tih shyiap, la ka long ïa kiba im na u dewïong. Bad kumta ter ter ngi la i ba ka dei ka sorkar kam pynleit jingmut ïa ka jingeh jong u barit baria, ka la shu pynleit jingmut tang na bynta kita kiba don ka bor, kiba lah ban pynjot ïa ka mariang, kiba lah ban pynsniew ïa ka mariang, kiba lah ban leh ki kam donbor ki jong ki. Te ka party kumba ka la kular bad kumba ka la kren, ka la shim ïa kane ka sienjam bad ha ka 6 tarik kan don ka jingmih paidbah ba ngin leit ban tur bad ban ker tawiar ïa ka Secretariat. Kane ka long ka rai kaba ka party ka la shim ha ka state.